Ha ka 4 tarik u Jymmang 2020, ka Parish Umsning ka la pdiang sngewbha ïa u Parish Priest ba thymmai, u Father Pius Shadap. Ha ka rukom kaba pher bad kaba i shongkhia haduh katta katta, la pdiang sngewbha da u Assistant Parish Priest, u Father Lawrence Kharluni, u Father Hieronymus bad ki sister. Ryngkat ka jingïadon lang ki member ka Parish Council, ki catechist, ki rangbah balang, ki kynhun bapher bapher jong ka parish bad ki para bangeit. Ïa u Father Pius Shadap la wan ban ïasynran lang na rympei ki paidbah Shillong, lem bad i mei ki hynmen ki para jong i, Father Brison Paul Rani, u Director ka rympei ki paidbah, u Father Lucas, Assistant Parish Priest ka Nongmynsong, Father Benedict, Assistant Parish Priest ka Mawlai, u Father Festus Shadap, Assistant Parish Priest ka Pynthor Parish. Ryngkat ruh ka jingïasynran lang ki paralok ba ïeit theh mynsiem jong u Father, Bah A L Hek, u MLA ka Pynthor Umkhrah, Bah Barnabas Nangbah, Bah Richard Kahit, u Bah Elias Lyngdoh, u Bah Belmore Kharkongor bad u Bah Dimasing bad kumta ter ter, ki catechist ka Pynthor bad Nongmynsong Parish, ki nongtrei ka rympei ki paidbah, ki kynhun ka KBB, kynhun Charismatic Shillong, kynhun Youth for Christ bad kiwei kiwei de. Ha ka jingpdiang burom bad ka jingleh burom ba lyngkot la sdang da ka jingduwai da i Father Hieronymus, Assistant Parish Priest, bad ka jingkren pdiang sngewbha da u Bah Carlos, Parish Council, bad la pynbud da ki item na ki samla ka parish bad ka jingkren bapher bapher. Ha ka jingkren, i Bah Barnabas Nongbah uba long President ka Catholic Commission jong ka Shillong Archdiocese, u la ong ba u Father Pius Shadap naduh mynno u la kwah ban long kum u Parish Priest, hynrei u Bishop Dominic Jala bym kwah ïada duwar U Blei um shah satia ïa u, hynrei mynta ka sngi ka dei ka red letter day jong u. Bad u la ïoh long kum u Parish Priest banyngkong jong ka Umsning Parish. Bad la pynwai ïa ka jingpdiang burom da ka jingduwai jong u Father Festus Shadap. Ka dei ka kyrpad sngi ka janmiet. Na ka liang jong nga ruh, mynta ka dei ban kren ruh dei hap ong shi kyntien ar kyntien pdiang sngewbha ïa phi pat mo sha ka parish ka jong ngi naduh mynta ka sngi. Bad ki don bok shibun ka mariang ka ailad, nga trai la pynlait ïa ngi na ka lyer na club bad ngi shong suk ha kane ka hall jong ngi. Khyndiat eh, lada ngi ïakynduh haba don u khun uba long lyngdoh, riewniam ka balang jong ngi, kynmaw barabor bad ïa ki kmie ki kpa, ki kmie ki para ruh. Te ngi, nga ha kane ka por ruh pdiang sngewbha ïa i mei jong i Father Pius Shadap ba la poi bad ki kmie ki para jong ngi. Te sngewbha ïa i mei, para la don, kmie ki para ïa Father Pius, sngewbha ïa ngi. Mynta ka sngi ka dei ka red letter day mo. Tarik kaba kyrpang. Mynta u dei pada ngi. Ka dei ba best. Naduh mynno kata ba long Parish Priest dia. Kata ba long Parish Priest. Bishop Jala Bishop. Nama pynlait, la ban pynlait nok, ban pynlait. Spang lai ko kam, spang lai ko kam. Bishop pat la ban pynlait. We'll see later on. Ngi ruh ba trei pynbang ne ka don ba skin tai. Ngi sngewbha na long branch manager. Mane pynlait briew, oh, na long manager ne sngewbha. Te trei ngi kam ngi trei sngewbha office, ngi trei stand trei. Ba trei kum branch manager sngewbha ba. Ba balei ïoh independent charge mo. Te mynta ka sngi ka dei independent charge. Father Pius, ka dei ka sien kaba kyrpang na ka bynta jong phi. Father Pius i dei i briew kumba phi ong mynta, ba da Carlos, ba nga trai da thaw da ki ba la kum tyrkhei ba. Te su president ka seng rangbah, Bah Elias te nongïalam ïa ki nongduwai, nangta te minister ba ïa pat ïa kai. Tara jur la lang kia jur. Te dei ka long balei ngi wan ne. Ngi lah ban long balei ka long ne ba. Ki nongïalam sngewbha ban ong studio ri. Ne ka jingïalam jong ngi mynta ka sngi ba ki. Te nga ruh na ka liang jong nga, te sngewbha ïa Pius kumjuh ïa kine ki rangbah, kine ki father, ym dei kyrteng shuh, la dei kyrteng mynne mo, te ki father, ki hero ba jyllang ba ngi mynta, kumjuh ïa ki catechist, ki sister, ki rangbah, ki nongkmie, ki kmie jong father, kumjuh ki kmen para jong ngi, te ngi sngewbha ïa kine ki por. La ring na ba ten si ki ra tin. Ïa ka liang jong ka parish Umsning, la long wei kum ki parishioner jong kane ka Umsning hi. Ki pdiang burom ïa i Father Pius kum parish priest jong ngi. Tangba nga la kum parish palat phi nga. Thor parish jong, Thor parish jong, Lobsor parish jong, la kum parish palat. Si la kum parish. Kaba nyngkong, jingsngewnguh ïa U Blei ba la khot ïa nga ban trei ha kane ka parish. Te ka jingkohnguh ka long kaba kordor na kata. Te bishop i la phah ïa nga shato, phah shato to. Kata ka long leit sha Umsning ba kham duna ïa u ban leit ka daw na ka to sa leit nga. Te nga kmen naduh katta katta ban don ha kane ka parish. Ka dei ka mon jong U Blei hi ba ngan. Te kumba ong i Bah Nicky Khathamma, ngam da dei ba long stranger ha kane ka parish. Namar por ba dang rit Bah Nicky Khathamma, nga la wan naduh ka por ba don Phra Bolini. Phra Bolini ha ka por ïing tlang i ba rit ha ka la sah. Hadien kata por wan Phra Crescent, nga la ïoh sah. Te ngam da long thep, bun na phi nga ithuh, ngam kwah ban jem kyrteng. Baroh bun na phi nga ithuh. Ym dei ba nga shu ithuh bun malang, nga ithuh bha. Ba ki katekis, ki katekis ki dei ki paralok jong nga, man ka por ki don ha Rympei Paidbah. Ki dei ki Youth United for Christ, man ka por ki don ha Rympei Paidbah. Te ki longkmie longkpa ma ki baroh iwei pa iwei khynnah samla. Te ngim long stranger, ngi ithuh iwei iwei pat. Te Bah Hek ruh, to ka por ïa ngan wan kum u nongpynthor kra, ngan wan ot ïa phi naduh na, ngan wan lang na Rympei. Hadien pat ïa ong, to ngan pdiang na Umsning. Dei kren ka ktien bad ka kam. Ka ban ong, mo? Ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien kaba ngi leh. To kaba ong u Francis Assisi ba khuid, preach always, if necessary, use words, mo? Ïalap barabor. Te Bah Barnabas, kine ki rangbah baroh ba nga jer kyrteng kan ngin sa hap leh lashai te. Nga pynlong ba ngin sa ïakren kan ba. Ngi na ka bynta ka jinglum lang ka jong me ïa ngi ha kane ka khyllipmat ryngkat bad i parish priest ba thymmai. I mei, i mei, i para ka jong ngi. Bad ngi baroh ki don lang bad i ha ngi. Ba ngi ngeit skhem ka dei ka jingjied ka jong ngi. Ryngkat bad phi, khlem bad in leh bun ki kam babha. Bad ryngkat bad phi, in trei bha, in trei hok, in pyndep ïa ka kamram kaba ma me me la ai ïa i. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen.